Tong ini pe ya kajing nujor dia lalu hapok ke Facebook page jong hapa deng ki adli ke parti kata ke NPP bat ke WPP. Te ulah post kumne. Kajing nujor hapa deng ke parti NPP bat ke WPP ke long kumne. Kemat ke Banangkong barok ki parti kikut ki adli ki pi ke pemut People Party. Kemat ke Baar ki per dang alphabet ubasdang ke NPP ke sedang da UN ke pemut nasional hakikten hindi ki ong Bharat ke Batheu ya ki nong sunong jong kari India hi berok kuwe kat ba ke WPP pat ke sedang da uwi ke pemut ke voice hakikten hindi ki khot awais lane ke sur upai ba kemat ke Balai ya ke NPP la sedang ikan ado usnem Januari arjar kat lai da ulet PA sangma ubami na kaseng National Congress Party ni NCP kumta la penkai ya kate ke parti napok katang garuh kat ba ka WP la sedang ya ka usnombar ajar pawai kajing lam kemat iba aden milar bahasa emot kum presiden jongka kumta la penka ya ka hapok katan jongka beri nyotrep kemat ke Pesau karta jongka NPP haduk mentah sembar ajar Pesau kalong kat basenem karta jongka WP pat haduk mentah kalong tang laisnem kemat ke Pesan ke NPP hapok kajing lam kemat jongka kalayok bansen syari ya kejelar kat bat ki koalision petenar jongka Arsin Kenti kata usnem ajar kat prabat arjar alpulai kat ba ke WP ke sedang mi partai tang usnem ajar pulai bat kayo jingjok tang sangut ki MLA ki ba syong haduk menta na kaliang opposition dan ni kaliang percak kemat ke Henry ki kamba ba ke NPP kalale haduk nadu usnem ajar kat pra haduk menta ki long kumne kemat ke bah uai kajing penbaya ki surok unti sengkeng bat kita ki highway upat ba da bisyarhi hadu katno ba dahun sisa kane kajing sna bat penbah surok kemat bi kajing sna ya kajing keng beper hapok kajelah saya bisyarhi ki pat ba hadu katno kajing keng ba la teu ka MDA hapok kajing ilam kemat jong ka NPP kilong katkum kata ka normal standard nuksa kajing marmot ya kajing keng damsaj kebalut dagi krul ka la yarap hado kat nusnem banne kemat si kajing persyang ban wanra kayo kekot hapok kajela hatu kane kajing persyang ka la penkiu ne ya kayo kekot hapok ki nong syong sunong jong ka jela keba ki khot kata ka per capita income jong ki nong syong sunong kat ba yo nam penban kum kawe na kajela hapok kari India kum kajela ke baduk tam ka mat di kajing penbahapat ya katenat jong ke koit ke kia ne kata ka healthcare improvement kala persyang ban bu kita ki facilities beper apok ki hospital pajba ke ba ki khot kata ke civil hospital Henry da bisyarhi ki pajba tang ki pharmacy apok kita ki hospital kimjuk kam don dawai hab ban thet na sabar lada ya kren nai le ya kita ki mesin badon kam kum harum tip hado katno ki badon bat hado katno ki bamdon pat kum ki anesthesia mesin kende ki difil laborator ki EKG ngane ki ECG mesin patient monitor mesin bape ya patient hadep dep saput ki EAC mesin VG machine, healthcare kiosk, CT scan, MRI, mammography machine, PET scan, ultrasound machine, DXA machine, iography machine, bat kiwe ki machine badon kam. Enai keren ya kita ki PHC bat ki CEC ki batang ki hospital sorkar ru ki don kidang bun ba ki jingduna nadu ki palong tiak ki machine kumbala kedeu haneng ya keren lay ya ki PCC bat ki CEC tip hab sakanusnem ban penbhai ki Henry ngitip ba ka sorkar RMDA kajing ilam kemat ki NPP kala le ya ki kamba ba saya bisyar mapi ki ba ki ba la wantia ki hospital sorkar kat ba ki private hospital pat na lor barem wat kiduk usuk ru usngan ban urus banwan ki private hospital tang ban yo im wat lada hapsim da karam namar ki private hospital ki biang palat ban ya ki hospital sorkar kemat keba
nalor kilenti kisengkeng kijingkeng ki hospital ka sorkar MDA kala le ya ka babha tam ha ka jingyadai bat ka jingpen bha ya ka tenat jengok kai partai ne kata ka tourism development tip ka mo ka ban penserong ya ngi kum kinong senong bangi la kiu bha ka yok ka kot na ka daw kata ka jingpen bha ya kata tenat tourism. Kemat F kidang don bun ba kiwei pat kikam babha ke sorkar MDA nandu ke jing penkiu ya ke spot ke jing penhiar ne penkiu ya ke dor ki marbam mardi ke jing penbha ya ke tenat pulai putih ke babun satang ki jing iki kinong hikai kata ke skill development na ke benta ki kun samla ke ba hadu kat no ngut ki samla kila banjeng hala ki kijat ke jing sam ya ke umbam umdi haba dang don bun ki jaka pok kesor bat ki ha ki thanong kondong bahap banjeng da ulany haduk mentah ban pediang ya kata ke sorkar kajing pen bahaya kesam boarding electric supply ha keba nang batai syu ba kabil light am sngew thau kiu kha ya rengkat bat kaduk light kha kemat ji dang don bun ba ki kam babha ka sorkar kala le nadu ki scholarship ki kena pule ki bapli syu apej tat ya mentahi tat lanu ka sorkar kan penlait no ya kata ke scholarship ki kena pule kajing wanra ya kita kinong tem bapawnam ha ka perthei ke ba dapen berngya sisa ya ki kun samla kat ba kini hikiju ki samla ke ba syat muja ha kini ki rock festival ki deiru ki juhi ki samla ki balut bisa tang ha ke ba surok dokumen ban apply kam sorkar tang ba ki kampat mju yo wat la ki la biang ka kardan ka pulih putih syukut karta employment tang ha ka batip application kat ba ka kerting mju mi ladami ru penban ha ki interview ke fil ki juhi ki samla ba ye kemen festival ki juhi ki samla ki baya strict ki baya protes ki ba parta ngi dawaya ka hok kemat ke ba ha kaba khadu ni hap hi ban ong khublei sibon sorkar ubayo ula yo pahu bat uba klem yo syu yo tang hi itu ibilor plastik tang ban syuim kemat nyu kat bagi kam babha ka VPP ya mentahi ngidang long tang kum i seluj sembai empat pau ru Henry ki pau tang ha ki jingi ki pajba tang ha ki protes tang ha kita kisit ki in demonstration kemat ke bapra ki MLA ka NPP ngimju yo sngew ba ki sam skim pajba ha basai ha basit kat ba ki MLA ka VP ki sam skim da ki jing nanti pajba ha basai ha basit kemat ke bakhandai ki pajba ki la yo jing ken menta ba ki bala jet ya ka NPP na do usnem arjar kat pra do usnem arjar pelai la kumbanya usnem running menta hatu kila hunjrup ne em ba ki le penjob don burom ya ki kartung jong ka NPP ka election MP arjar pesau da ka jingjob u kartung jong ka VP ka krenshai tikena ba upai ba ulangnya la kedang son ya ki kartung jong ka NPP ke bahawan ha ke kardan ke balai kat ba ka VP ke badang syulhe nia tang hapok ka assembly bat hasurok penban upai ba ujet ban syania ya ka VP ban ya ka NPP kemat ke baspeu ha ke NPP ki don bun ba ki MLA ki ba ha ka biodata jongki by professional kidai ki businessman kat batang sangut ki MLA jong ka VP by professional kidai kinong hikai kinong yelam teng ha ki seng bahalam bat wei u pensioner la menta kimpat don ki businessman lada la syai la sisngi kindon ki businessman hapo jongka kebakat wei ha ka NPP ka jinglong ki political system kidon ki degree kat no ru kamdon jingmut Henry kat no pidon ka pisa tang kata ka kamdon jingmut ha ka ba aireng ha ka election wat lada pinang tang ban soi kerteng ru kala biang sisen bapi la don pisa kat ba ha ka VP pat unong hikai LP school ubayo tulop na kikiti hakten uta ula biang ban aireng ban yelek election kemat kebakat ar
ha ka NPP ha ka ten pareng ki ong money matters in everything. Kat ba ha ka VPP ka principle and ideology ka matters in everything. Kamat ka ba khat lai ha ka NPP kelem pisah em nangele election kat ba ha ka VPP pat em don pisah ban job election. Ka ba khat sau ha ka NPP ka parti kadon shaden kat ba ubriu ni kandidat udon sekmat. Kat ba ha ka VPP pat ka parti kadon sekmat kat ba ubriu ni kandidat udon shaden. Namar kata ha ka NPP UMLA ni UMDC ni UMP kidei ki bos hapok ka parti kat ba ha ka VPP UMLA UMDC bat UMP kidei tang kiriu pat ba ha kamat ka parti VPP. Kamat ka ba khatsan ha ka parti VPP kandiat ki kenrum kenram ha ki kam ying kam sem jongka la ka sya kawang mau la sya kentho pat la sya ibeng ke parti bamler. Kat ba ha ka parti NPP kam sengap upai ba kala le ya ke ka bas ngau ba kadai ban le wat upai ba ukhunyum ban ya ka jing khot rekam ka NPP upai ba ula long len ban ka NPP namar kam khi pikren pikeno katno namar kasni do kala ben em kum ka VP dang khulung ka sni do kum I khulung kidang don bun ba ki mat ki ba ngila ban ya nujor ya ka NPP bat ka VP Henry kitei haneng kilong katto katne kimat ba ngin ya shailang na yekren ya kiwe ki parti Henry ngasim hangne namar ka NPP ka don ha ka bor bat ka VP pat ka parti ka ba pensma khala ya ka parti NPP menta kum ki pat ba ngin up ya ka result election MDC atau shano ka perla kan kia la sya ka NPP ne sya ka VPP lano upat ba unjet ka parti ka ba kambiang na klem ong ka ba biang Henry ka ba kambiang na kini ki atli ki parti ke NPP bat ka VP kuble jibon ya pi ki nong sengap bat ki nong pule ba pi yesha ban pule bat ki nong sengap ki ba yai sha ban sengap te kuble jibon.